Hak kenta keli jong kesni khaddo jong kador bar mang tingka unong yalam kalyang persau Dr. Mukul Sangmau la kentui ka sarkar jilla banwanra la ka jong ka jing toket halor ka jing pentrei kam ye ki project smart meter balabai tingka da ke Asian Development Bank. Menteri katnat ki kam jongok kai uba sngeu halang thar ne pesngeu la pentem baka arspa lak tingka bala menjur kampat biang na ka benta ka skim ban pen bhabre ye ko omiam viewpoint hakawe kalyang ka bapenlong ye katnat ban omya chakhmat hakate ka skim katnat menta kadang khni bnya na benta ka telong thamai ban be tingka ka jing dawa na ka benta ka jing penrung bat jing penithu ye ka klien khasi bat karo haka khirnet bafra kalapoi biang shakajing kran hapo ka yeng dor bar thawan hadien bu MLA ka West Shillong uba Mohendro Rapsang labu jingkeli ka sarkar India babale kampatla ban penrung ya kite ki atli ki klien haka khirnet bafra MLA barim ka Congress uba ne langlingdo ulap bala shong thachipon nakakam san perthai ulapan yaso Jaka National People's Party NPP bat rai ru banwan phai biang haswa jongka election shakayeng dar bar thawan house nem arjar apulai Menteri katnat ka khwat ka khia ka sarkar deng Mansukh Mandavia ulapatha eki officer panlong ki bapet ngor kumjuru banyach khmat hakajing pet penya ya kinong muna ne genome sequencing hakaleng kari namar kajing kiu jong kajing pang covid khat khandai hakatlu katne ki ri hakadoba Europe bat hakaphangmi ni jong ka Asia